ka jingdon ka hajaka penlang ha Mawphlang ka badai ka telong bakong san syaki nong syong snong ka nong ba Shillong kala Hiar kan san hakini ki kendiat sengi baladap na ka jingrang bat ka jingshet tyrkhong ringkat kala ka Kyrwoh na ka kong BM Lendam Chief Engineer ka tanat PHE ha ka nok pai sengi jong ka artari urjemang arja arpusau kala ong bawat la ka don ka jing Hiar ha ka jingdon henry ka ne ka jaka penlang kadang la ban besa bam salai ne sau benai lada ka long ha ka nu komru Shushu ka Kyrwoh ka Kyntu yi nong song snong ka nong ba Shillong ban kunai ha ka baya day bat ka da ka ba ben rap ba ka jing kunai ya ka kam day tang ka jingdon kam henry ka jingkit kli ban penti kana ba ka an la ban poi pat ba salon sar hanong ba kumman syukdauru ba ka jingshet haringkat kala tyrkhong ka balan ne akini kendiat sengi kala kejet pen tyrkhong ya bun ba ki telong ha keleng ka jela Habatin, pej bahaki ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya